Umentri Sorkar bad MLA ka amnarem ubala kemen rumbui ula banjor halor ka jingdon kamban penbiang tarajor halor ka roy ka par bad ka jing so kya na ka jing shat telep haki beriu ki banabar. Habak keren syakilat patai kubor haga kendai triklalinkan ubala kemen ula ong. Ngimla ban len bakalin tiral ka senyang shibun na kabenta ka yok ka kat bad ka roy ka par Henry ka jing ka jongi hang ni ka long ka bak hamper namar ngilong ki barit pan bar ngi shep tiang yo bangin shat telep no haki beriu ki banabar. Ubala kemen ula kubur halur ka thong jong sorkar NDA ban penyaso da kilenti rel bat kiling sun shabaro kinong ba jong ki jela Henry ula banjur bak long ke badan kam ban sngap ya ka jing snow jong ki trash nong hapo Meghalaya ka baderu ka schedule area. Haba ajing aro ika jing tray borba jong ki dorba shnong ban perking ya ka jingwan rung ki beriu ki banabar ubala kemen ula ong gidon ya ki an shnong ki baklan ban telakam ya ka jingwan rung ki beriu ki banabar ki beriu ki banabar kin haban buat ya ki kindon jong ki dorba shnong ba per nalor kata ulapan pauru halor ki jing hak ban telakam ya ka jingwan rung bean jong ki menderi da ka bak do nuksa halor ka jing syakam bakha kha jong ki nong Bangladesh ha Meghalaya. Haba kesan halor ka jingdon kam ya ka jingat roilang ubalak men ula ong kamdan ka rukam trikam ka bapura Hendrik ka bakongsan kalong bangidon kam ya ka jingat roilang halor ki bakum kini kiman. La ban len ba ka communication la ban de ka surap la ban de ka katjhan la ban de ki rel la ban de ki linksoin ki de ki we na ki bawan ra ya kata ka economic prosperity ne ban increase ya ka economic activity jong kawe pegeri ban gimla ban len ba ka thong jong ko sarkar NDA hapo India ba kan pen ya so ya ka railway ya barok ki capital barok ki nomba jong ki state but da ka railway yaki but ka ngimla man len ya jing tmu jong ka bante bakawe poi ka state kan dan la ka jong ka airport te kine ki jing shim jong ka sarkar keme kide ki policy jong ka sarkar India but kane kamde ka bathumai mentala ar snem ar sam snem kane ka issue de ka issue ko jong ni ki affair pat par ki be jong state jong kar India ka jika jong ni kalong ba namar bangi kide ki jai pendri urit pat ka don be ka ka jing teng ya ka jing wat lep jong ki banabar de ta kada ki nong song shnong nak we ka por shak we por ki ya prasha ya ka jingwan jong ka railway wala la ka deru kuma amne ka de ka policy jong ka sarkar India ba ka de ka part of the developmental activities ka ba ka de ban le na ka banta ban penjam yo pat ba bat kiwe ki state tengi nakaliang jong ni habi ban skap ngi ka de ka schedule area upat ba don kasur pai ba ni habi ban skap yaka tengah kermen scam baka no ko sinjam ka bashim ka de for the best interest jam kinososno ngada ay kuble yaki dabashno yaki darbarai bana ka bay ka Porsche ko yung por basya ni siya nes ka siya kadang ka very strong mechanism ka bangin pe ya ka yawnum no bawan namba ki Porsche the first instance kalong ba bansyong bansa Porsche kaya tipat hit ka kun ki kendon jong ka snow the data daw Pilai i wal nakatukan nesnem kalajay keka ngidang lahi ban yele persya kat bala ban ngimla iru ban le ba unono umender ladaw unwan udan kam ya ke medium ban banjay balay kini ki kharbang lal dak ba rung sini ki sha kem sla sha kem sha amrem sha kem sha kheriat sla rumbai ter la negasa kem semua kurwat terte bale marwa layo ite
kalong kini kide kibreu kelapa hui baki babana barri ndel da uong bangawan na po silcha kalong kapa yang ngibangin proof laudon ki kot kisla law ong ba uwan na po kithain pling bel jongka karohis yimiu ndel ba ong kumta kamut ba ban kanu ka kam don ka don full proof ki don hi ki ta ki jing de bo san ki lomba hab ya bani trelang baro